Kubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke FKJ GP Sengkeme uba Donde Cliff Kongsen ulaong baki don ginong mi khaman kim not ban keren jaj benreo hakito ki constituency ki babon ki bakhle jaj benreo namar ki hap ban perkhat ya ka jingjob hakapor election uba Kongset ula penpau habaya keren bat kilat pathai khubor hadin baladap ban yakendo yau chief executive member ke KHADC uba penyait sings aim ka balalong mentakasngi ka arpo nyotrik unaitung ha KHADC uba dondi ula ongru baka jingwan yakendo jong ka seng yau chief executive member kalong hadin baka KHADC kala thmu ban penklan yaki an yaki dorbar ban te lakam yaki jingwan rung kertep ki bar jela hado ban yo ban long kita ki nong tep vote ba pura hapo ke jela ula pun pau ke jing sngokya ba haslong kila don south ki constituency ke bala bon ki wei pat ki jaj benreu ki balong kum kita ki nong tep vote ka bala bu jing maru ya ke jaj benreu ha ka wei ka liang ha ka juk opor ka seng kala ya kren bat ke HEDC ban penklan ya ki dorbar snong ha ka ban te lakam ya ke jing jelle jong drugs kejingwan yang kedua kejongi nakaliang jong ke seng ya ki yo CM kumju ya ki EM jong ke KHDC ke ba mai menta kalong halor ka benta ka bangi I ba kadung kejing lingba kilap patai kubor ba nakaliang jong ke ne ka isi ka menta jong ke KHDC kidang kejing temu ban penklan ya kita ki an lingba kita bosnong ban te lakam ya kejingwan jong ki beri kepada bar syakin ki snong kita ba jongi tengah semua bagi kamram jangi keseng banginwan banyak kendu yaki yo CM at kumju yaki EM jogan ka isi banyak je pensai kendian namang I ba hoi lada minyakran manta lada kanu ka jingbu bamanra ka ai man te lakam namta ka jingpha jonggari ba jan ri wa trai dong kam hi banyak kersan ba ban aji kersan dina kaleng jo keseng hani ko por nila yo pensgo leng ba CM at ki EM joki ye kita ka jingbu ko jongki bakinya chakman halor bante lakam yak jwa ka jing skokya ka jing kalong ba hadu mentaman ne teng ki bri berangwan tang sisi asni sitio artio sibnai arbanai ya yo benru hapo ka thop ka thop jong ka dika electoral mo ya ka bakinyo atakala ban jit ki nong mikman kom bagi imentahi po iskasil sete ki don komba south centrally ki constituency ka ba la ima ba yang ikum ka jatan rio nama beliu ki abun pala ki ki jatan rio ki baya don mata kan kan jit ya ki nong mikman ki jongi dena takada hi kalau bangi sokya bangi ngit scam bala lara dei sisa kata kam jing simkhya jong ka desconsel nama ki snong ki thau ki hap ka jing pet ki jongki dengan ngit scam ba kanyada sibu yang ikum ka jatan rio di takada ong bang kelong nilong concern ba larang isyak defeat politically dia kamot kelaput yang ini nama numdan syu kita ki nong mikmat ki jongi ki menurut ban kren namta ka bha kamet jong ki perro persna mo jongi nen ta ka bha kamet jok jat rio nama beliu jaki la penjobat dakwi ki jat rio dia sakabar ngi ong politically lang economically larang isyak defeat ha kayo ka kon kom ke jat rio ru kadang ke jingma dia ta kadang ngi kren bakum na kaleng kaseng daru bala seng ya kaseng hi ka simkhia habadi bakaleng kani ka jing issue tering license jong ka diskonsel ba per ni ka jala ka jong di komju mentar ni ban bang yang CM ba da kalong kumum no om de ban ai lang show ban issue ya tering license ba ki pathamai ya ki we ki jaj ban riu pada war namar riu ka ni ka defeat ya kata ka spirit jong ka ni ka KCC ba komju ya ka trade by non tribal acts mo dia ta ka da hi ni kentu biang yo nomor ba bun mentah kena kasih ke jongi kiba kim kemil nanti su akam sarkan dari kidang iya dak kidang wat la kemul ban seng ikam lojong dari bun sien hingi I ba kisah ban remno ka jing temu ke jongki dai nak kadau ba kini bri bawan nabar lagi yo asuk ya ka tering lasen ke jongki kemut bri ke jongi lagi kena sama jongi kena melakukan komplit batki di kemju rung ikran sepang ka social mo ke emlang salang kombangi pej mentah hamal lagi snong ki thau ngi I ba bun ki kena samla jongi kila ngam haka jingsni jong drugs tinga ong ni kentu ya ka KHDC ba lingba ka bor ka jongka kan ong ki rang masno ba kisna ki an ki kanun ka papaka bala mante lakam ki kun samla ka jongi ka jingrung jingmi pathar ki wei ki brio na wei jaka na thrai kanir ka nyarap hiru de takat de halok ni likely ki norem ni wan banyak kendu ya CM ba kunju de ki am jongka KHDC pi lara ka jingke joki longian ki long ki baklan kebun kasnong ka thau kalong baklan dei
dia lada kadon ka an ka ba khlan hamanla kisnong ki thau ki jongi dia komot ya ka kata ka ngi ko gajat meri win khlan kan dia ka jungbut bangi ai ka long ban nakaleng jo ka HDC kadi ban wat kita kila nanti kat kum ka bor jong ka bala penkum mo kat kum ka British Senchar Constitution of India bakum lu bakini kita bak bulu ban regulate ikan ba shnok hado kabadi baki paperworks bat kibun KKA ka ba ngila ai ka suggestion syaka HDC baki kila sngap hi yang ngiru bat makiru kidan la kajong kita kijing temu kijing mut ka kajong ki bat yang ka draft kita omba dak kila adam kin sa ai yang ngiru banyak petlang namenta kata kai kabala banlong batu di bawah banlong tengi kuat ban kentu bat I mean same with the sponsor ya ki UCM bat kumju ki EM in charge ki banta ba per bakan prestat ya ki kam kan kata ngau pi nomor balik u kalong ba ni smutu ka kenom no ki ong hakti nang we circumstances compel mo komot menta la da itu kandidat one akan constituency hoi tentang Ukraine Japan Rio tentang Ukraine Japan Rio utiang Bakran Japan Rio usul ko unjob ng baka ni ka vote bang ng baka spirit iba mesin Japan Rio hari Ukraine dan ki politician pat kinum Ukraine sipang ka Japan Rio mag situ tak singkan ka sipang ka Japan Rio kindu vote bang jadi kata hi long hapok politics tu politician kilaban long ngami i bagindan kita kibalong kibanan skam ka nongrem hari bunsin hi kibasuka job election di long mo ya kata ngi dan kam dei hok yang abangan kentho iki retang maki kin skotho ya kai temu bahan ke temu mesin ke joki habari bakam sanji pasima dari kembok ko manta kalong ma bunsin kibrio hik ban kran idri Japan Rio haki jaka bala bun khalajan kala semjing ya laj no astang da kadang ke pat apeng ti khalajan te kam dan sok ke solid bakin libut ini lu kandidat te kalong ba nakajat beri jongi lapan mi kita kibik Japan Rio kin job ha constituency di nata kadau kalong bahoi borok kata ka along komni ambi syuk ban ong ban enang ai lak syuk kanang kiu kan jadi di banwat kelak kontigno nang penyiar ke jembun jogi niki kelajat constituency kadi kai